Ning kong kwah ban Ïing U Blei ubla ai biang hangi kini kalat banwan hajan jong hakini ke janmit ban sngeu ban sngap biang ke kubor ti kumta hakini kapor nga biang sngewbha ban nga khot sngewbha ye ki parlok baroh ki basngap ye kubor hakimit ki balalek no kwah ban simbiang kini kalat ban khot sngewbha ban biang sngewbha pi bapin plie biang kapor ke bakodor ban ke bakerpang jo pi ban sngap ye kubor ayu blei don ban kren ayu blei don ban hikai but ayu blei udon ban pen sngeu but ayu blei udon na benta ban khot ipi ban khot iki breu baroh iki jat breu baroh jong perthai bakin wan sheu te kumta kene kapor to ai ba ke kubor ke bak nyin yo sngeu kalong ke jing kyrkhu nam ta jo pi wei tung ni dwai haswa bangin sai sngeu ru ye kubor usikri jo trai ko pa jing ba habnang yuan biang jan jame atrai hakene ke met ban Ïing U yeme ban ai ke buram shmeu blei kene ke de met ke ba hanreu hak bang yo bat sngeu ye Ktien jame dembau shakri jame ke kubor kene ke jan met trai kalong ke kubor ke badan kam haduk kata ta kumta ai ba me men plie ye ke donot jeng ke breu wei pi wei ke basngeu bat ke basngap ikne kubor ba kumta kin sngeu thu ye ke ei ke ba me don nam ta ban hikai ban kren ki ei ke ba me tmu na ban ta ju ki trai yerap namar kata ba men pendap iki dok men sem jame ba kumta kin la basngeu thu ye ke kubor yak ba me man ai hapring jong ngi hapring jong ki hakane ke janmet da pendon kam ru yu shkri jame hak kom ba kerpang ba kren ye kene kubor ko trai ba kan long ke jing man toy ke ba kraw wei ba sngeu ba sngap ye kene kubor ba sngewbha ba krisyan ba pendap ru yu shkri jame do man sem ba khoi ba ai ba men bu ma me ki Ktien jame hak dot no ju bat kermiang sentur ju bat kumta on kren pring jungi on plie pring jungi ye Ktien ba khoi jame try to the don kat biang sin bat baroh kitu ki basngap bat ki basya shkor ye kubor na ko ke mit skoi pan bat to da kyrkhu try ba pha ye ke long ying long sam joki ye ke Jingp jongki ba malasi bat bakin per kre ru nam tak jing wan pai jom jisu Rai ni dwai ban sngewbha ban isnei ban mapru ik babun blen ki pop ki bang syat ban sngsi ime mari kini jingkhu baroh ni pan ha ke kerteng ba kodor bat ke bathyang tam e jo Yesus Christ bo trai menta du ka bom jikut amen Shaling kirom hari jingkula don kanong ba koi ba play usuma on the kick jat ba tha clear long yin poi yin ialap ka shang jing hon ro kan roi ngila jan shayi Jan shaye kmiting tabakala shalupa na try kmika buron naki kedop ka pernai ngin sayo Petros bat ngin Shabi snap angel kia roi ngila jan shaye Shabi hakita Proberb Muslim layatu Kadang baba pulau surut dak seru Dajing motor bat ben gila ban yoi Kendra
Jasper Ïing trong lap day ni Nilajan Shaying Nilajan Shaying Knijing taba kalasat lupa najai Knika buram lagi kedap gak bernai Ngin sayo letrung shen bat ngin septing Snap angel biar wai nilajan shaying Nilajan shaying Itu siapa dong bakin yogen banleng Hukum U Blei gila yuji sukingen Ktien nginya pencam hagi Proberb Kijing ka Jingp bat ka jingialap Nilajan shaying Nilajan shaying Knijing taba kalasat lupa najai Knika buram lagi kedap ka bernai Ngin sayo letrung shen bat ngin septing Snap angel kiar wai nilajan shaying Nilajan shaying Buparangnya semaya ni hangta Hagarika jingsai belalai na jingma Tupian kubur U Blei bacanya hau Anda jisu unwan pinyo lebat Nilajan shaying Nilajan shaying Knijing taba kalasat lupa najai Knika buram lagi kedap ka bernai Ngin sayo letrung shen bat ngin septing Snap angel biar wai nilajan shaying Nilajan shaying Ngangit skem da kadonut jinga baroh ba U Blei ulong bha. Amen. Ngangit bapiro phinget ba U Blei ulong bha ka jingim jpi na kata daw ngiyo ban puli biang Ktien ke jong ha ni kapor. Subjek mangini puli ha ni khlimat kalong shapang Ka Niam Muslim. Bar shwa bangini puli kini subjek na khot sngewbha biang pi ka bangin war ka jing start na U Blei ha ka jing duai. Kokpa jingiubah benengi aingu etrai kini khlimat pynshah biang ni bangin puli ke Ktien ke jome par kyrkhu ki perlong jingi ki bapet yakni ke jingialap online trai penslek ngana mun sim jingialap ni sam ni khubor hagar kom ke badai kat kum ka jingbatai ke Ktien ke jome sngeu ke jing duai jingi kotrai ha ka kerteng uji sungipan. Amen. Ka Niam Muslim kalong ka wei na ki niam ka ba kraw ha ka perthai bat kalong ka wei na ki niam ya kiba pau khamtam hantai hari Middle East Ka Niam Muslim kala sedang ban pau ha ka perthai nadu usnem handrius pa hadenu Christianem bat ngitip menta ya kani Ka Niam Muslim syapang kartu kani kikam ha ka ba kadon ka bor ha ka perthai barki jingjiah kani kisni ke ba khaddu habapi penkenmau syapang Ka Niam Muslim ke ai ke bawan ra ha ka jingmut ke jing berkhat jangpi lani ke ai ke bawan ha ka jingmut jing berkhat jangpi haba yo sngew syapang kani Ka Niam bonsin ngitip ban ni bena syapang ki kam seng pentrim jongka katu kat ni ki bang ngitip kom ka ISIS Al Qaeda bar ka Taliban ladon na pedeng jingi ki perlok Muslim ki bapet ya kani ke khubor nga khot sngewbha pi ban pynshah shkor ya ka ai ba ka Ktien trong Blei bar ka Bible ka don ban Quran
Bon ki briu kim ngai ya ki jingbatai jong ka Bible ki jingiathuhlypa. Don ki briu ka puli tang ya ka testament ka bathmai. Bar kim simla puli su ya ka testament ka barim. Ki om bakam don kam su namar ya ka testament barim la tho tanam ta ki jiu. Bal la tho ya ka tanam ta ki tu ki por bat kitu ki jingdon kam ha ki por ka ba menshua. Ngan ong ye phi balada ngim don ya ka no rim na ka testament ka barim ngimla ban snguthu ya ka wei pa ka wei ka jingiathuhlypa jong ka Bible. Bat na ka testament berim ngilak ban pynshah ya ki babon ke jingiathuhlypa ha ka Bible lada uding don nya uthet uding yap no kumta ka jingim jingi lada simla pensyong no rim na do ka testament ka berim bat ngim tip ya ki jinghikai ber ki jingiathuhlypa jong ka jingai Kristan jingi ru kalong ka bayap bat kalong ka jingai Kristan ka bathala bon ki Kristan ki puli ka Bible bat kim sngau tho shapang ki jingiathuhlypa khamtam ha ka kitab Jingp menta ka Bible ka don ban ai shapi singa shapang ka ni ka khubor kumno ngila ban sngau tho ya ka ni namar ka dei ka Ktien jong ka jingiathuhlypa bon na pedeng ki balang Kristan kim syam la ialap lani kimla ban sngau tho shapang ka ni ka borniam ka ba mi ha ki ni ki sngi ka ba mi nadu ki tuk snem druspa shaneng ha ka por ka jingialam jong prophet Muhammad ya ka ni ka niam kala pau bha ha ka perthai kat kum ka sithi ka baar jong Petros kalong ka nengkong khat khandai ka ong bat ngi don kata ka Ktien ka jingiathuhlypa bala pen scam ha ka ba phila lebha ha ba phi pynshah shkor yaka ngi don ka Ktien jong ka jingiathuhlypa na ka Bible ka sithi ka jong Petros ka ong lada la pynshah shkor yaka on pen scam yangi ha kata ka jingsisha ka ba menta ka ba ngin yo sngew kum ba ka syarat batengshang ha ka jaka badum tat anda kan mi kasni bat ulor syai unda mi hagi donut jongpi kanegre Ktien jong ka jingiathuhlypa lada phila pule ka phinyo ka jingshai kum ba ka sni ka tengshang ha ka por ka badum kum ta kan mi ro ka jingshai ulor syai ubalong Jesus Christ unda tengshang ha ka donut jengi iwei pa iwei bat ngin sngau tho ya kan ni ka khubor ya kani ka jingiathuhlypa shapang Ka Niam Muslim ngin syam ha ka kitab Jingp ka balong ka kitab ka ba khaddu jong ka Bible ka ba penpau ru ya ka lawe jong ka perthai ko mangila pulei ha u Daniel ka ba penpau ya ki jingjia ha kini ki sngi ki ai ki ban jia ba u Jesu ai ya kitab Jingp ka long ka kitab ka ba khaddu ban plie ya ki jimut khat jingi ki breu ban plie ya ki jingiathuhlypa jong ka Bible ka ong kumne bat u angel ubasan ula pensawa tingal yo ya uklor bala hap na beneng syaka khandeu bala ai u ya Shabi kata ka liulong ka ba khlam trai ka Ktien jong Blei ka kran hanisha phang ka turoi ka basan ka jingprta jong u angel ubasan ka jingput turoi ban pen sngew ban pensawa ha ka ni ka perthai ti ka Bible ka ong balio iru ya uklor ubala hap na beneng kamut ayu klor lani ki klor langi pek na ka Genesis kalong ka life nya gut khot ka ba khandai hang ning syam ya ka jing phos new jong Joseph ubal la phos new shapang ki henmen ju kum ka sngi ubnai bat khat wei ki klor kilangu ya u kini ki khat wei ki klor ki ka theu ya ki henmen jong u Joseph ki bala hap ban ngo ban dem nya u ha ka por ka ba kilawan syakri Egypt ula longkum u prime minister jong kari Egypt ki klor lani uklor ka theu ye ki noyalam namar ki ni ki khatwe ki klor ki dei ki khon jong Jacob bat ki dei ki nongyalam jong ka jaj benriu Israel ha ka testament ka barim ki babon ki nong tho commentary bat na shabar jong ka Bible ki ngej ba ka ne ka jingput turoi ka basan ba uta uklor ubla hap na breng ka theu ya u prophet Muhammad ubla mi ha kitu kisnem ki bala deb barka Bible ka kran hanila ai pat ha uta uklor ubla hap na beneng ya Shabi udon ka jingthmu ya ka ban plie jingkhang khanang ban yo rung mano remano ka kumno kani ka jingpli jingkhang lani ka jingpli atau Shabi ya kani ka borniam ya kani ka jaj benriu Arab hang tai ha Palestine hang tai ha Middle East ha ka jingjia ka baljia nadu usnem druspa arphopra ha denu Chris ba kathma kaladon ha pedeng kini kinong Arab bat kila job ya kita kinong Persian bat la pli lenti ya ki Muslim syakabor bat kila sedang ban yok bor nadu katu ka snem da ha ka por ka ba kila sedang ban kiu ha ka bor bat kinong thok commentary ki ngej
bar ki sneu tho ba ka ne ka turoi ka basan ka theo ya ka jing penjot jong kita ki saracens bar ki tox ha ka ni ka perthai ka ja ha Middle East ha ki tu ki spa snem ki bal dep ha ka por jong ki arta badum ka niam muslim kalami ha ka por jong ki arta badum ya ka belatip ha ka history jong ka perthai kat khor ka ba ar ka ong kum nei te ula plie ya kata ka liulong ka ba khlem trai te kala lek kiu na te kala lek kiu ka tdem na kata ka liulong kum ka tdem ka lawarding ka ba kraw te la pendom ya ka sngi bat ya ka sun benang da ka tdem jong kata ka liulong kane ka jingpli lar ka jingpli lenti ya kane ka jaj ben riu hang te ha Middle East ka Bible ka ong ba na kata ka liulong ka ba khlem trai ngin pet ya kane ka liulong ka ba khlem trai ka theo ya kani ka jaka ka badon ha ka perthai la pet Genesis iway kalnom ka khot ka banang kong ka ba ar ba ubleu la thau ka banang i khendeu bat ka perthai ka long ka ba khlem dur ka ba suda bat ka jingjiliu ha ka bat kani ka jaka kani ka liulong ka ba khlem trai ka theo hi ka jaka ka badon ha ka perthai ka ba theo ya ka to ka rish yap jong ka ri Middle East jong kani ka rish yap Arabia ka ba jaka ka ba he ka ba yar ka ba bon kini ki jaj benriu ki nong Arab ki shong hang tei ha Middle East ha kini ki rish yap jong ka ri Arabia nang ta kani ka jingroi jong kani muslim kumbala ong mene kala sedang ban roi state ha ka por jong u prophet Muhammad ya ubala kha snem sanspa nyopeu bar ubala yap haru snem riuspa laipoar kumta ulalong unong yalam uba kraw bat ubarat ba jong kani ka jaj benriu hangtei ha Middle East bat kani ka jaj benriu kala kiu state ha ka bor bat kala long ka bor ka ba khlan hangtei ha Middle East ka Bible ka itu ingi ba ka tdem kala mi na kata ka liulong ka ba khlem trai ni tip ya ka tu ka liulong ka ba khlem trai ba ka theo ya ka tu ka jaka kabam seiso hangtei ha Middle East katdem larangi pet katkum ka kitab Exodus kalong ka bakhat khandai khot ka bakhat phra ka ong bat ulom Sinai ula mi tdem baroh uwei namar utrai ula hier halor jong u ha ka ding bat katdem ju u kala kiu kum katdem ka lawarding bat uta ulom baroh uwei ula khnyu Ktien Jong Blei ka itu yangi ba U Blei ula wan hier halor ulum Sinai bala pendap ya uta ulum da kata tedem kabat don kum kala warding hangta haba pitang ding hang no hono ka mi ka tedem kata habadon kata kala warding kum ta U Blei ula wan hier halum Sinai bala tap ya uta ulum da ka buram ka jong U Blei ka ni ka jing batai sephang ka tedem ka theo ya ka jingdon ya ka burom jong U Blei halum Sinai bar ka tedem jong kata ka liulong ka bakhlem trai ka bala mi nang ta ka theo ya ka burom jong ka niam muslim ka bala persyang da ka bor niam juga bantap lut ya ka perthai khamtam ha Middle East bantap ya ka bor jong ka jinghikai jong Jesus Christ ka bor jong ka gospel ban pendu ya kata ka jingsai jong ka gospel ka bawan sya ka perthai kabawan lamba ukhon jong Blei ka Ktien Jong Blei ka ong hang ni ti kala kiu kata ka tedem na ka liulong kum ka tedem ka lawarding ka bakraw ka ong kum ni ka khot ba ar ti la pendom ya ka sngi bat ya ka sun beneng da ka tedem jong kata ka liulong pipet hang ni ba ka ni ka tedem jong kata ka liulong ka ba khlem trai kala pendom ya ka sngi bat ya ka sun beneng ka sngi ka bawan na beneng ka dai ka jingsai ka bakenja beneng ka bawan ka pynshah ya kani ka perthai ngin ya pet na ka Bible ka jingmut ayu ka sngi larangi pet na ka sam ka ba prophecy khatwe ka ong na ba utrai ulong ka sngi bat ka ste u Jesus Christ ubalong utrai ki trai usim udei uta usngi jang ka hok uban teng shine ha ka dot not jang ki breu baka buram jang ka ni muslim bar ki jinghika jang ka bala pendom ya ka ni ka gospel bar ka bala tap ya ka jaka ha Middle East hantai ha Palestine ban pendom ya ka ni ka gospel ba sya ya ka ni Kristen bar ka gospel jang Jesu bakan wan ha to ka jaka ban teng shine ha ka dot not jang ki breu bakin yo ya ka jingsai ha ka jingim jang ki ka ne ka buram jang ka balong ka tedem jang ka jinghika niam jang ka kalawan bar kala tap lut yang te hang te ha Middle East ban kentai
ya u Jesus Christ kum uta u jingsha jong ka perthai yonis phrakhat ar kat kum Ka Niam Muslim ki ngai ba u prophet Muhammad ulong ubakam krau ban ya u Jesus Christ bat hakan ni Ka Niam hani ke jingai jong kini ki jaj ben riu Arab ki ngai ba om don mensim ba khoi ki ngai ba uta unong pentengan ya ba u Jesus ulukular ban pha se ka perthai ka yang parsi ya u prophet Muhammad katba haka Bible u Jesus Christ ukren haka konteks sepang uta unong pentengan ka yang ya mensim ba khoi ya ba u Jesus ulukular ban ai haka balang Kristan ha ka sni Pentecost ting ni pai ka khot ka balai ka ong kum ni bat na ka tdem la mi no ki puj halor ka khendeu bat haki la ai ka bor kum ki nyalar tham jong ka khendeu ki don ka bor na ka ta ka tdem ka bamut na ka ta ka liulong ka ba klem trai la mi no ki puj ki ne ki puj ki don ye ka bor kum ka nyang lar tham ban penjot ban penkordit ya ki breu ngin ye pai hang ni ladang ipet ya ki jingbatai syapang ki hima jong ka Bible haga kitab u Daniel kolong ka mahnyau ka uwei pa uwei umrat uwei pa uwei u jingthau uba ka Bible ka itu ka theu ya ka hima ba itu ka jaj benreu ko mangya i syapang using ka yang plie ya ka hima Babylon ka dingem ka theu ya ka hima mit Persia labasa ka theu ya ka hima Greece bar umrat ba iting ba isir khai ka theu ya ka hima Rome ya ka ning labatai haka kitab u Daniel kelong ke baar syapang kini ki hima ki belahir bat kelbal hap no ti mentang ni pet syapang kini ki puj larang ki pet na ka Proberb kelong ke balai peu khot ke baar punyau ke ong ki puj kim don usim penban ki lek mi baroh ha ki kenhun kini ki puj kim judon usim bat ki yaj bet ha ka kenhun ban lek ban penjot ya ki lengkha ki briu ya ki jhor ya ki jingthong bat ya ki lom ki wa haba ki wan ban bam kita ki puj khlam ki ju penjot naphang kim syamla e wairo bat kumta ki ne ki jaj ben riu ro lapan serim ha kata kurkom kumno ngintip ya kane ba ke dei ya ki jaj ben riu ya kane ke jaj ben riu kumba ni puli ha ka Bible ya ka ai ke balatho na men barim kalong ka jingkai ya phi bat yanga ladang ngim pule na ka testament ka barim ngim la batai ki jingiathuhlypa jong ka Bible namar ka long ka nuksai ka balatho yangi bangin batai ya ka Ktien ka Jong Blei ar Petros iwei ar peu ar phwei ba omdan ka jingbatai jong ka Bible ka bawan hina ubreu hanrei kadai bet ka bawan na ka Ktien hi ka Jong Blei ngine pet syapang kini ki puj ka yang parsi ya yano ngine phai na ke kitab Nongbishar kalong ka nyau khot ka khat ar ka ong ki Midian bat ki Amalek bat ki khon mi ngi ke le thia ter ha ka them ha ka jingkhang kom ki puj bat ki ut jong ki om la nyau shu belen kum usiep harut duriau ya kini ki nong malek bat ki Midian latip iki kom ki breu ki badan syapang mi ngi jong ka Israel bat ki ne ki breu menta ka Bible ka ong hang ni ba ki long kum kita ki puj ke jingkhang ki kalong kum ki puj ki babon upai ba namar ba ki ne ki nong Midian ber ki Amalek kim pat don nyusim bat ka Bible ka ong ba ki ut jeng ki om la nyusuk ki puj bat ki ut la tip ki kum ki jingthau ki bala ban im ha ki jaka risiap ki jaka ki baturkhong bar ka Bible ka ong ka jimbon ji kalong belen kum usiap harut jong ka duriau ngin ya pet ya ki ne ki puj bat ya ki ne ki jingthau ki ba ka Bible ka kren lada pi pet ba ki ne ha ka ya ka jingbata jong ka Bible ki ne ki no Midian bat ki Amalek ki don syapang mi ngi jong ka ri Israel menta lada pi pet ha ka map jong ka Middle East pin pai hang ni ya ka jaka ka baron syapang mi ngi jong ka Israel ha uni khanam ubayong pin ya i ba ka dei ka jaka ka ba khot Saudi Arabia bar ka ne ka Saudi Arabia ka dei ka jaka ka ba syong kita ki jaj benriu Arab ngitip iki kum ki jaj benriu Muslim menta ha ka Bible ha ka por mensua latip iki kum kita ki nong Amalek bat kita ki nong Midian ki baron syapang mi ngi jong ka ri Israel menta ka yang parsi yakini ki jaj benriu ki badon syapang mi ngi jong ka Jerusalem ka Israel lada pej hakamap jong ka Middle East ti ka Bible ka ong larangi pej Nongbishar hendriu iwei batsan ka ong ti ki khon Israel ki le ka besniu khamat trai baru trai ula ai no iki hakakti ki Midian hado neusnem
Namar bakil le sniu hakmat turai U Blei la sya ekonomidian bakin wan hirthma ya ki Israel hak itu ki por ke bamen barim. Khot basan ko ong na bakil wan kiu lem bat ki jingri bat ki jengjan bat ki la kiu bat ki wan kiu upat ba kum ki put ya ki bat ki ut jong ki om la khenchu ki la wan sut syakari ban penjot ya ka. Ya kini ke jaj ben reu la tip ki kum ki put bat kiba don ni ki ut jengki kiba syong haki ut jengki namar ki ut kila ban yak hari siap da kita yau balak ban kit ya ubriu bakin yak lenti te latip iki kum kita ki jaj ban riu ki bala theu ya uput ki bron syapang mi ngi jong ka Israel balatip ya ki menta kum ka jaj ban riu muslim ki badon syapang mi ngi jong ka Israel bat ka Ïing Parsi ya ka Jingp jot jong ka ne ka jaj ban riu ha Middle East ya ki mensim ki bakador bat ki wei ki jaj ban riu kum ba penjot uput ya ka lengkha bat ki jingthong jingtep ki badon ha ka khandeu kum taruk ka ne ka bor ka ne ka jaj ban riu kala le shisha ya kata kakam namar baki put ha baki wan bet da ka kenhun baki dai ki nong penjot kum taruk ka Bible ka ya tho ingi baki lawan ban sut syakari ban penjot kan khot ke basau Jingp pau khandai ka ong bala ong haki bakin om pen sniu ya plang ka khandeu lam ni ka ai ka eru ka bajerngam lam ni ya uno ru uding ka Ktien jong Blei ka ya thu yangi hane baki ne ki put kim dai ki put bam plang namar baka theu ya ki briu lada pipet ya ki put ha ka perthai ki badon ha ki lom ki wa ki bam ya uplang ki bam ki jingthong jingtep ya ki jingthau ki bajerngam han rekat ba ki ne ki put pat ki ba mi na ka ne ka liulong ka ba klem trai ba ka ta ka dem ka ba mi nang ta na ka ta ka jaka ka don syapang mi ngi jong ka Israel kam dai ya ki put sisa ki ba kenti ha ki lom ki badon ha ki plang ha ki jingthong han rekat theu ya ki jaj ben riu namar ka jing penjot jong ki ru kan penjot ya ka jaj ben riu baik katu ka benta ka bot jong katu ka khot basau ko ong hen rei tang ya kita ki briu ki bom don kata ka jingson sharp U Blei halor ki selangmat jonggi ya kita ki briu ki bom don ya ka jingson sharp ka U Blei haki selangmat jongki dei ya kita kin ki briu baki ne ki put ki wan ban ya le thma bat ban penjot bat ban wan ban khanglat iki baki nomla ban rung pelat sya ka perthai ban penyar ya ka hima jong uta umrat khlau ya uta ubriu jong ka pop ukhon jong ka jingjot ki bom don ni kata ka jingson sharp ka dak ka U Blei ha ka selangmat jongki ngitip ya ka dak ka U Blei ba ka dei ka sngi song thaj bar ka sngi song si ka sngi ka bah nyau phin pulei ka ni phin syam Ezekiel long ka ba arpheu ka khot ka ba khat ar bar ka khot ka ba arpheu lara ki briu ki U Blei ki song sngi kat kum kata ka sngi ka ba U Blei labu ka belong ka sabaton ka sngi ka bah nyau U Blei upan kan tang ki kum upai lang ju namar ka dei ka sngi ka ba ulakam ba ka dei ka syap bar ka dei ka dak ka U ban yai ne ban yasa bar ki briu U syaki bam jukut te nak tak daw la sya ya ke ne ke jaj ban riu bakan mi hak tu ki por ban hier thma bat ban yele ngin ya pet ya ke ne hagit khot ki babot ngin ya phai gat khot ka basan ka ong kumne bat la ai ki bakin om penyap no yaki henry ban per kodit iki san banai te kata ka Jingp kodit yaki ka long kum ka Jingp kodit ka nyalar tham haba kala daj ya ubriu ka jingmi jong kini ki put kini ki briu kini ki jaj ban riu Arab kalong ban pensitom bat ban penkordit ya kita ki briu ki bedon ha kitu ki than bat ka Bible ka om bakin om penyap no iki kin om penjot iki baroh henry ka dei tang ka jing penkordit iki kum ba penkordit ka nyanglar tham ha ba ka daj ya ubriu ka nyanglar tham ha ba ka daj ya ubriu ha ba ka daj ya ki jingthau ka nyanglar tham kam penyap ka bi jeng ka kam penyap ha tu ki ka klimat henry ka bi jeng ka trei suki pasuki bat ubriu unsitom bat kan penkordit ya u hadu ba undapang hadu ba sngewla ban sya kata ka jingpang kum taru kini kibor kiba sya trei hakane ka jing penjot jeng kini kiput ka ba thewi ki jaj ban riu Arab kan penkordit yaki hadu san benai ngin ya pet kamut ayu ka jing penkordit san benai ladang ipet kat kum ka jing batai jeng ka Bible ya ka jingkhang ya ka por jeng ka jingiathuhlypa phin pulei kitab jingkhang kalong ka ba khat sau kat khot ka ba lai phu sau bat Ezekiel kalong ka ba sau kat khot ka ba henriu ka sisni ka Ïing ya ka sisnam
balada ka sisngi ka Ïing ya ka sisnem ka sita yeu kan theo baka ka sita yeu ka don nyeu sngi ka theo ya ka nyeu snem lada lai peu sngi ha ka sibnai ti ka sibnai ka don lai peu sngi ka theo ya ka lai peu snem ti menta phin multiply namar ya menta pat ngin khen ya ka ne ka jing batai jong ka Bible to lada don kat kum ka kalendar jong ki jiu lai peu sngi ha ka sibnai bat ha ka sisnem ka don lai spa andriu peu sngi but pin multiply ya kata kal lai peu da usan namar lai peu sngi sibnai pin multiply da usan namar san benai pin yo sispa san peu sngi ka ba theo ya ka sispa san peu snem kumno ka ni kala jia kumno ngila ban khen ya ka ni ka por jong ka san benai ka Bible kadon ka jubab ya ki jing ki bangimla ban snutho na shabar jong ka history mentang ni pej ngin pynshah ka history but prophecy jingiathuhlypa but ka jingiathuhkhana ka bana shabar jong ka Bible ki jingiathuhkhana history nang tang ni pej ba ladangi pej kat kum ka history ha ka arphonyau tarik jong Julai haus nem khat arspa khandai bu khandai ba ki ne ki tok selne ki jat menri Arab Muslim kila sedang ya ka thma ya ka jingilak thma jong ki bat ka Byzantine Empire ka nongba jong ka Constantinople city ka badai ka Eastern Rome ka Rome ka ba Shapang mingi but ya kani ka nongba latei da upat sha Konstantin ubla pen kelaru ya ka Jingmani Blei ha ka himarom ban pediang ya ka Jingmani kumba ki Kristan kila pediang menta ya kata ka Jingmani ka bala pediang ka bala penbait da Konstantin ti ka kani ka thma kala jian usnem khan arspa khandai pho khandai une udai usem ubanengkong jong ki Muslim udai u Osman lani u Ottoman ubala seng ya kata ka Ottoman Empire baka jingale ha ka por ka jingialam ka jong u kalane hadu arphonyo tarik jong u Julai usnem khat sauspa saupu khandai pin kenya kane nadu usnem khat arspa khandai pu khandai hadu usnem khat sauspa saupu khandai pinyo ekathik kumbaka Bible ka batai sispa san peu snem namar ha ka Bible ka don ka jing batai ka khen ya ka san benai ka don sispa san peu snem ti ngio I ya ka ne bala pendep ya ka jingiathuhlypa jong ka Bible ba ka ne ka bor ka sinchar ha ki por ka jingalam jong une usem ubanengkong jong ki nong Arab udai u Ottoman udai u Ottoman ubla seng ya ka Ottoman Empire kat khot ban riu ka ong kum ne te ya ka ki sngi ki breu ki wat no e ka jingiap barkinom syam ya ka setia barkin kwah ban yap no te ka jingiap kan phet no anaki ki breu ki por ka jingpen stom jong kini ki jat ban riu Arab ya kini ki breu ki ban ha Eastern Rome kire ki breu jong ka Rome ki balawan ra ya ki bal kentai ya ka jingshon shap ka dak ka jong u Blei ka ulong ka sngi shong that kat kom ka Ktien ka jong u bat ka ne ka bor ka wan ban pynshah ban perkor dip ya kita u Blei usya ya ka ne ka bor kan mi nang taina Middle East ban khang lat ya ka bor jong ka Rome ban tur palat sya ka perthai da ki bor bal ki jingelek jong ka bat ka ne ka bor jong ki ne ki puj kala khang lat ya ki bakimla ban trei hadu kata bakin trei borba ti kalong ka jingpli lat ya ki bakin kiu ha ka bor bar u Blei ulasya iki bakin trei kat kum ka ba u Blei usya iki bakin trei ka por ka balabu ngini pej mentah ka khot ka bah nyau ka ong bar ki dur kita ki puj kala sriem kum ki kulai ki bala khre ya ka thma bar lor ki khre jong ki kala don kum ki pansiat ki basriem ya ka ksier bar ki khmat jong ki kum ki khmat ki breu ka Bible ka ong ba ki ne ki puj ki sriem kum ki kulai ka ki puj ngila puli meni ka theo ki ni ki breu kam theo kita ki puj ki ba kenti ki ba bam phlang hanai ka theo ki ni ka jaj ben reu ki balong kum ki kulai ki bla khre ka thma bonsin ki breu ki shong kulai ha ka testament berim ha ki history jong ka parthai ka jingilum jong upat ba ban khre ban long ready nam ta ka thma ka jingale jong ki bat ka Bible ka ong ba ki ne ki breu ki long ki bala kloi ban le thma kum ba yamare ukulai ban le le thma bat ki khle jong ki ru ka Bible ka ong ba ki don ka pan siat kum ka ksier ha ki por men shwa ki ha ki por ba ki le thma ki ne ki nong Arab ki phong ya ki tupia ki jingphong jong ki balong kum ka pan siat ladap hipet menta ki ne ki jat menreu Arab ki ni ki Muslim
Kidon kibawan se India jengiru kibawan ban khai pateng kidon Ka Niam Muslim Indonesia jela jengiru kato kan ni kibriu kidon balada pidei iwe na kita pek ye jing batai jong ka Bible ba kidon ya ka jingphong jongki hagi khli jongki ye kitupia jongki ti ka Bible ka itu ingi ba kini kani kini ki put ke kedeu ya kini ki jaj benreu bar ki khmat jongki kelong kum ki khmat breu ka bamut ba Kidon hiya ka dur breu ba kim dei kita kimrat lani kim dei kita ki jingthau ki bakhla kadkhar ba phra ka ong bar kila don usnyu kum usnyu ki kinthai bar ki bniat ki long kum ki jong ki sing kini ki jaj benreu lani kini ki puj ka Bible ka ong ba ki don usnyu kum ki kinthai hatu phila jio I ba ki don ki puj ki bakan thi bar ki ba don snyu ba jorong kum kinthai ngim jio I henrei ka theo ye kini ki jaj benreu ya kini ki breu ki ba mi na kini ka riplastan ki ba don usnyu ubajrong bar ki teman jengki ru ki bajrong bat ka Bible ka ong ba ki bniat jengki kilong kum ki bniat jong ki sing latip iki kum ki mrat ki barunar bar ki mrat ki basyurkhai ban penjot ban penyap ye ki pra jingthau ha kini ka perthai ti kini ki briu ru ki long ki bomdon ka jing shepting kire ki riu shulur ban ya le ka thma ban penjot ban ya penyap ban ya snam wat lada dei ban yap nam ta ka jinget jengki ru kim salia bat kim shepting namar ki long ki briu ye ki balabatai kat kum ka Bible ki long sisa kumta namar ka jinglong jengki kumta kat khot ka bakhandai ka om bat kila don ka jingada shedem kum ka jingada shedem nar bar ka jing sawa ki thabnyang jengki kum ka jing sawa ki kali ba bon ki kulai ha ba ki turken syakathma kine ki breu ki don ki tier thma ki biang ki tier le ka shedem ki stick ki white bat ki tier pen mensau bat ka Bible ka ong ka jing sawa jengki kalong kum ki ba bon ki kali haba ki turken syakathma ki long ki breu ki bla ready na ka thma nam ta ka jingale kim shepting ban ye pen khi ya ka thma bar ki jingale bar ki don ki tdong ki basriem ye ki nyalar tham bar ki sni bar ka bor jengki ban pen sneu ye ki breu san banai ki long ha ki tdong jengki kine ki jai ban reu kine ki puj ba ki don ya ka bor ban penjot ka sni kum ka nyang lar tham ka don ka sni ha tudong jongka ban penjot ban dai yiki breu ban dai yiki jingthau bar kan penlong yiki bakin yo ya ka jingsitom bar kumta ka ne ka jaj ban reu la niki ne ki breu ro ki don niki bi ha ki tudong jongki pitim ne em ka tudong ka theo yanu kat kum ka Bible Larangi pek nau Asia kalong ke bakhandai ke khot ke bakhatsan ke ong bat unong ithulpa ubahikai lamler ulong katdong ka theo ye ke jinghikai lamler ki jinghikai ke bakhla ki jinghikai ke babakla bak ne ke jaj ban riu ke balawan ha ka to ke jingsichar jengki san banai ke lawan ban pensitom ye ka Byzantine Empire ya ke bangilu I ke sedang nadu snem khat arspa khandai ba ke lawan ban penrung ru haki bakin nget ya ka jinghikai niam jeki ban shkor ru ye ki briu ki don Middle East banom sha ki jinghikai jong ka niam Kristan ban rung kat khar ka bakhat wei ka ong bar ki don usem halor jengki usem ban kong ku mangil batai meni udai u Ottoman ubalas dang nadu snem khat arspa khandai pho khandai hadenu Kris uba u angel kata ka liulong bakhlam trai uba ka kerteng ju u ha ka Hebrew ka long u Abaddon ha ka Greek udon ka kerteng u Apalion ka Bible ka itu ba uta usem jengki udai unong penjot udai unong pensitom kum mangi I ha gitu ki por sanbrai la pensitom ye ka Byzantine Empire ta ka jingwan jong une usem jong kini ki nong Arab u Ottoman u bala seng ta ka hima ka Ottoman Empire ka bangitip na ka Ktien Hebrew latip kumu Abaddon bar ha ka Ktien Greek tenrai apuluan ka bamut unong penjot bar unong penduk ba udai sisa utau unong penjot bar unong penduk unong pensitom ya ki breu ko mangi I ha ka jimbatai jong ka Bible ti ka ne ka dai ka jing sawa ka jing put turoi jong u angel ubasan ha ka kitab jiman pau kolong ka bakhandai ni I ya ka ne ka bor ka balami ha ka por jong ka turoi ka basan
ban mentang ni poi sya ka wepat ka jingput turoi u angel u bahan riu kat khot ka bakhalai ka ong bat u angel u bahan riu ula pensawa teng liok sngew ya ka we ka ktien sawa na kita ki reng jong kita ka duan ksier ka bahakmat u blei liok sngew u syakri jong u blei u yonis ha ka dul nong patmos habala mi kita ka jing sawa ka jingput turoi bahan riu na kata ka duan ksier ka duan jong ka jingkhang jingiubi na beneng ba u jisu udang don ha ka jing syakri ha ka jaka kentang ba u jisu empat rung syaka jaka ka ba kentang tam kum uksyang bat kum urang ba langdo jongi hang tai beneng bat ka bible ka ong khot ka ba khat saw kada ong ha uta u angel ubah riu ubla don kata ka turoi to pelaj no kita ki saw angel ye ki bala khum ha jan kata ka wa ka ba krau ka Euphrates kini kisau angel kia ki balakhum on sa pelaj ki badon hajan kata ka wa ka bakrau ka Euphrates ya ka wa Euphrates latip ya ka wa ka badon ha Middle East bat ka ni ka wa kalong ka wa ka bakrau bat ka bahe ka baladon ru naduk ka por jong ka kitab Testament berim lal pin puli ru ya ka Genesis pinsyam ya kata ka wa Euphrates ka badon ha ka tu ka per Eden namar mensyua ka don ka per Eden ha kini ke benta jong ka ri Iraq ti mentang ini pe ikini kisau angel kini kisau angel ki bala khoma ta ka wa ka theu ye kisau tli ki nongba ki ba krau ki ba klan ha ka bor ban ye letma hang tai Middle East ha gitu ki por latip iki kum kita kisau tli ki sultan dynasties ka Aleppo ka Iconium ka Damascus bat ka Baghdad kini kilong kita ki bor ki ba klan ki ba yelek thma ka Bible ka ong khot ka ba khatsan tila pelaj no kita ki saw angel kamut ye gitu ki saw teli ki bor ya ka bala krek khnang ye ta ka por ya ka sngi bat ya ubnai bat ya ka snem bakin penyap no ya ka balai ka benta jong ki breu ya kini ki saw ki bor la pelaj ha kita ki por ban penyap ye ki breu ban penjot haduk lai benta ha ki jingbatai jeng ka Bible ngin ye pej mentai ka jingbatai syapang ka por ya ka sngi ya ubnai bat ya ka snem ladang ni pej ya ka jingiathuhlypa jeng ka Bible ka sisngi ka Ïing ya ka sisnem ti ka por ka batheu ya ka sikenta hakten phareng ka ong an hour kamut ya ka sikenta kan Ïing ya ka khat san sngi bat ka sisngi ka Ïing ya ka sisnem ka sibnai ka don lai pheu sngi ka bamut ya ka lai pheu snem bat sisnem ka don lai spa an riu pheu sngi ka theu ya ka lai spa an riu pheu snem menta pin plus lang ikni lai spa an riu pheu plus lai pheu plus iwei pin yo lai spa khandai pheu wei snem bat khat san sngi kane ka de ki jingbatai jong ka Bible ya ka jingiathuhlypa ting yo i ya kane ka jingbatai ya kane ka san benai kum bangila batai menne ha ka jingialam jong u Osman u balashem ta ka Ottoman Empire bar ka jingile ka blane hadu Julai arpnyo tari khat saus pa sab khandai ngira de ka tu ka san banai ka de sis pa san peus nem bat menta ya kani ka san banai ka la kur house nem khat saus pa sab khandai bat pin plus ya ka new saus pa sab khandai bat kani ka lai spa khandai pho wais nem pin yo hadu khat pras pa saw pheu ti ka ni ka bor jong kini ka sngi ka kenta mur ban ong ka por bat ka sngi ubnai bar ka snem ka theu ya ka ni ka lais pa khandai phoi snem bat ka balakut house nem khat pras pa saw pheu ka ba kadeu ya ka jinghap no jong ka ni ka Ottoman Empire ha ka history latip ya ka kum ka Ottoman Empire ladon we ubri ubakerteng ujo saya lich haswa ka jinghap jong ka Ottoman Empire Ïing husnem khat praspa laipupra ya ka jinghap jong ka husnem khat praspa saupeu banyo i sisa kat kom ka history hak hatwe tarik u Agos nem khat praspa saupeu ka hima jong uni u Ottoman kala hapno ha ka bor ka bakampo eka hangtei ha Middle East kala hap ha ka Egypt tingyu iya kani ka turoi ka basan ka kedeu sapang ka jingmi jong kani ka porniam ya kani ka judgment riu kani ki puit bar ka turoi ka bahan riu ka theu ya ka jingmi jong utu us ya ka jing sansar jong ki hangtai ha Middle East ka jing sansar ka bakhlain ka turoi ka basan ya ka jing penjot ka jing her khama ka balakiu ban penjot hangtai ha Eastern Rome bar ka turoi ka bahan riu ya ka jing penjot hangtai ha Middle East ya ka bor ka jing khlain jong kini ki bor jong kini ki puit
ngi baki ni ki bor ki kwah ban sinsar ya ka parthai henry ki nom la ki persang da ka bor jeng ki ban wan ra ya ka jing sinsar ka ba khlain bat ka ba long ka ba ka jing sinsar ka ba kham khlain ka ba kham runar henry ka Ktien jong Blei ka le thulpa ba kan hap no ting le ka jinghap jong kan ka bor jong kan ka hima Ottoman Empire house nem khat pras pa sapheu Haka kitab Jingp kalong ka bakhandai ni sem ya ka jingmi jong Ka Niam Muslim kini ke jaj benreu ya ke bala kedeu Parsi kum ki puj haka jingiathuhlypa jong ka Bible bala phin puli par ka Jingp kalong ka basipeu phin sem ya ka jingmi jong ki wei par ki kanhun bangai haka kitab Jingp sipeu ya kata ka ya ka bakila puli kata kitab ka barit pat phin sem hani ya ki Adventist ki bala mi hadin usnem khat praspa saupeu kini kedai ka jingiathuhlypa jeng ka Bible ka bangila ban shania ngila ban yit ya ka jingai jengi kat kum ka Bible bangin sem baga Ktien jong Blei kalong ka basisa baga Ktien jong Blei kalong ka bala ban shania bat kumta ka Ktien jong Blei ka ai ka jingsai hangi iwei pa iwei namar ni don kani ka Ktien jong ka jingiathuhlypa ha ka ba philang ngai ba on pen scam ni pi ha ki norim ka jinghika jongka Katuroi ke bahan riu ke kedau ya ke Jingialap hang teh Middle East barka bor jong merat khlau ki bawat ya ka bor haswa ka jingwan jong Chris ba umar khlau un satrai biang haki singi ki ba khaddo haswa ka jingwan jong Jesu bo un pentrikam ya ka dak ka ain ka bor jong ban pensitom ya kita ki briu ki ba pediang ya ka dak ka jong Blei haswa ka jingwan jong Jesu ki Jingialap ki jia haki por jong ka turoi ke bahan riu menta ki briu ki khi bitar ber ki bitar ba u Blei un sa penkut penwai un sa bisar kut iki ka khubor ka babha kalong ka basngeu tanat bangin siok sngeu ya ka turoi ka bahnyeu ka turoi ka bahnyeu ka de ka khubor ka babha nakamta jong phi bat jonga jimen pau kalong ka bakhat wei ka khot ka bakhat san du khat khandai ka ong baru angel ubah nyeu ulapun sawa bar kila long ki Ktien ba jam hab neng ki ba ong kata ka hima ka jong ka parthai kala jialong ka jong trai jengi baru Chris jong u te un sinsar ken saki bom jikut ka ne ka dei ka jing pansawa ka jingput ya ka turoi ka bahan nyeu ba ka jingput kut jong Jesus Christ ya ka jing sinsar jong kita ki sem ki ba boman ki sem jong ka parthai ula bishar ki bar komta ya ka hima on sa shimba on sa kne bar on sa sinsar ba u Jesu un sinsar saki bom jikut bar kita ki arpheus saungut kita men besan ke basyong hakmat U Blei halor ka khet jong u kile dem da pelup bar kile mani dem ya U Blei bar kida ong ngingo ya me ko trai U Blei badan bor baroh u balong u bala julong naba mila simti ya ka la ka bor ka ba kraw bat mila sinsar ha ka ba kut U Blei un job thmai kis em jong ka parthai ha ka ba kut un wai yaki bat kim la ban yeng kim la ban sinsar jiunom namar u Jesu u kham kraw bani kano ka hima jong u Jesu kan pendu barkan bamdu yakini ki hima ki ba klan jong ka parthai kis em ki ba boman kis em ki ba runar ki muslim bat ki bor jong ka rom an pendu an pendam yaki ni em mentah ka por jong ka turoi ka bahan riu ha ka ba ki Jingialap bar ki jingki jong ki jaj ben riu kirang jia bar ki yai jia hakat khot ka bakhat phara ka ong ti kala khi bitar lep kita kinja ben riu bar kata ka jing bitar jong me kala jia ki jaj ben riu haswa ka jingwan jong Jesu ki dap da ka jing bitar bar ka jing ya snam ka Jingialap ka bom sange ngi I wat ha ka jela jengir ki jinga khi bar ki Jingialap ka sarkar bar ki pajba bar ha ki wei ki jela ha ki wei kiri ngi I ka Jingialap amdan jingsuk bar ki sem ki noilam jong ka parthai ki prime minister ki president ki persyang ban wat ya ka jingsuk hanai anam don jingsuk namar bakim itu ia ta usem jong ka jingsuk u balong u Jesus Christ ba kim simla sha ba u Jesus unlong unong sinsar ya ka jingim ka jongki ka Bible ka ong bat kata ka ya ban bishar ki nong yap ka bamut ya kita ki briu ke ba le ka kam baman ki dei ki nong yap ki dei ki nong kam sniu ki bala yap ha ka jinglong ba zaman sim jongki bat ban ai ya ka nong ha ki sakri jong me ba Blei un ai ka nong ha ki sakri jong u kita ki nong yathulpa bar kita ki rukhoj bar kita ki ba septeng ya ka kerteng jong me ke barit baran bar ki ba kraw batri Blei un ai nong ha ki rukhoj jong u ki briu ki jong Blei bat ban penjot no ya kita ki ba penjot no ya ka parthai
Blei unsa penjot ya kita kisim ke baman jong pertai kiba penyap iki breu ha Middle East kiba penyap iki breu ha keleng ke pertai kiba pen sitom iki breu jong blei kiba mane kiba priang ya kadak berkas syab ke jong u bau blei unsa penjot iki kum bakila penjot iki breu ke jong blei bau blei un sathang do sathang dam iki ha ke we ke sngi don ke jingkan men nak ta jong phi bat jonga bau jisu un sensar sigi bom jikut kisim jong ke pertai ki hima kan sensar tang de kisnem tang ki benai bau Jesu un secar saki bom jikut ngai haga kerteng ke jungu phinyo bandrung saka hima ke jungu Jesu namar ki next em jaka perthai ki nong sensar baman jaka kila penjot ya kini ke perthai kila kam try ya ka baru syaitan udai unang ya lam jengki ubla rung haki ban sensar da ka jing baman hani perthai ke jing penjot ke jing la thama bar ke jing ther bom ke da ki missile da ki atom bom ke nuclear bom hakani ke perthai bala penjot ya ka baru Jesu kwah baka ni ke perthai kan longkum ni ba unsa penjot ya kita ke penjot ya ka bakin yo ila ka jong ka bainong ya ka ke bakila le halor ka jing thau ka jing penlong jong blei ya ka ni ke perthai ba sya ki bakin secar junom ban penjot ya ka perthai kumni kum baka long menta tela plie ka temple u blei habneng balio ya ka senduk ka jutang ka jong u ha ka temple ka jong u Ktien jong blei ke ong la plino kata ke temple habneng bali iya kata ke senduk ke jutang ke jong turai hang ke senduk ke jutang ke jong blei don ki an ki hukum ki jong o bat ki hukum jong blei la thep apok ke senduk ke jutang ke jong turai hang teh habneng ro kum la thep ha ke por jong Moses ha ke por jong ki Israel ba u blei ul bishar ya ka we pa ka we ke judgment riu ul bishar ya ka we ka pa ka we ke hima da ka ba ula plie kita ka senduk ke jutang don ki chpeutri ki an ki hukum chu la ki la yat ni em kumta Henry Kim sim la yat bala syam ki ba ki la long ki ba duna ba u blei ula bishar ki kum bala bishar ya ka Babylon la syam ya ka ba ka long ka buduna la theu ha ka tarajur ka jingkhia ka bala khia pedeng ke jingkhia ka pop par ke jingkhia ha ka hok ba kata ka pop kala khia palat ba ka hok kala sting ha ka jing theu jong blei ya ka tarajur ka jing sensar jong ginis em bar gini ki hima ka turoi ke bah nyau kan sariu bala don ki lele ki jing sawa bagi perthat bagi jing khnyu jumai bar upria ubakrau kane kan dai ha ka por ka klam ka bah nyau kan dai ru ka turoi ka bah nyau ba number ubah nyau udai number ubah complete kum ba ublei ula thau ke perthai ka sngi ka bah nyau ka dai ke jong u bat number ubah nyau udai ke number jong ka jing pendap ki baroh ba ublei usap penkut ye ka perthai ha ka turoi ka bah nyau ondala put ye ka turoi ka bah nyau ngin sio i ya Jesu bu wan ngin sio i ki lele basai na do mingi ro sep ngi ngin sio sngew ke jing perta jeng ki angel bat ngin yo sngew ro ke jing khnyo jumai kan penjot penpra ya kini ki nongba kan penjot penpra ki lom ki wa bat kan don ke jing sawa ki perthat namar u Jesu Christ la wan hatai sit meneng te kata ka sngi an ong akmi uneu long blei jeng ngilap kmi lenti ya u te un pen em ngi neu long try jeng ngila kmi lenti u ngin sngewbha bar chat kemen ha ka jing pen im jeng u Jesu un sawan sian ko ki perlo ki prabangej ko ki bah Ïing asem lara pidai na kanu ka jaj balang kanu ka kanhun u blei u i phi bar kwah phi ba phin pule ka kteng ka u phin syam ni ka jingshisha ngi i la pynshah ki hima jang ka perthai ye ki borniam ha ki sni ki ba khadro dei tang ka ktien jong blei ka malong ka tanrai jong ka jinget ka ka thammai jong ka jinget jingi om dei da ka no ngin syam ni ka jubab ye ki jinge ka perthai tang da ka Bible ngai ha u Jesu priang yu ha ka jingim jong phi menta ban ngai ka ktien ka ju ban ngin yo ban rung sebeneng ha ka we ka sni anda u Jesu unwan un sa penkut penwai ya ki hima jong ka ni ka perthai te ublei udon ka khubor na ka jong phi bat jinga ha ka ni ka mit ya ka bangila puli saphang ka ni ka bor jong ki poit ka ba theu ya ka jaj ban riu aram na ngai bo blei un kyrkhu phi lengba ka ni ka khubor un ai phi ka jing start ka jing sempang bangin yo i shisha bangin nang la ban senya susu ha ka tin jong blei ba ha ka jing kular jong u ya ka jing im ka jingi tongin ni duai ha ka ni ka por
ko pa jingibha beneng ina aingo ya mi try namar ke jingi ke jame mi ai ngi ke jingshai ke ba phla ke jingshai ke ba khrau ke ba ngimpat ju i ke ba ngimpat ju sngew lesi ha ka jingim jingi mentang i ka atrai ya rab ngi bangin shania ha ka ktien jong ke jingiathuhlypa bon pen scam ya ke jingi wei pe wei kyrkhu di baroh ke ba pet ke bi sngew ya kan ke kubor la don ke ba sngew pynshah atrai dwai ke bor jame atrai bekin yit ilade laki don ni em ha kata ka liang ka basisha atrai dwai bu mensim jame untrai ha ka jingim jaki ban pen kelai ka jingim jaki wei pe wei bangin sa late sebeneng ha ka wei ka sngi ana jisu unwan ban pen kut iki hima ki ba boman jong ni ka perthai ba jisu ulong sem ba trai ki trai ha ka jingim jingi wei pe wei ha ka teng jisu ni pan amen ni khot sngewbha biang ru nafta kamet ke balai shai but subject ba on screen happy to shukri jo try kadai shapang ke jinglong jong ki bayam